Kublai phi baru kini kilongki khubor bam tagasngi. Uway na kihe officer jong ka Pakistan ula pentikna biang baka Islamabad kanumlong ka baningkong bansdang biang ye kijing persyang bantas nuclear bomb haba jubab ye kijing pren badangshan jong president jong ka Amerika u Donald Trump. Kabalabu jingkali bakatay kari kadang persyang nari kumno banyo tes nuclear haba kren haka CBS News. Utram hagasngi ublay ula keno bakiri ki bakentum ya ke Russia, China, North Korea bat Pakistan. Kila pelong ye kijing persyang nuklear hapo kendo Khlem dete pat ba bat baka Amerika kan Buit ye katay kerukam. Ka jingtes jong ka Russia baka jingtes jong ka China rekim jukran AA halor kani ula ong ha ka program 60 minutes jong ka CBS. Ngam kwa banong tang maka Kari ka Khlem tes ula ong ban penrung ya ke North Korea ber ke Pakistan ha ka thup jengki ri ke bala keno bagi tes ye ke tiartma jongki. Haba penbori kene ka phang utrom ula ong kim jia thu ye pi shphang kene. Bar kene ka di ka Pyrthei ka bahe phimla ban tip shenu ki tes henry ki la tes hapo khendo. Ha ka ba ki briu kim tip tikna ye ke ka bala jia ha ka te ka jing tes jongki ha ka ba phila ban yo sngautang khendiat ye ka jing ki win jongka. Kari United States kari kari kabla soy nadu usnem syajak na ispak handai penriu ya ke Comprehensive Test Ban Treaty CTBT kaba khang ya baro ki jingthei atom test. La kalong na kabenta ki kamshipai ni kiriu pait ba ha kaba kari Amerika kala pelong ya ke jingtes nuklear kaba khadu kata ha usnem syajak handai ispak handai pawar. Kajing persyang ban penbethai nuklear bakhadu jeng kari Pakistan kabla tip pait ba kadai ha usnem syajak handai ispak handai pawar. Banadu kati kapor ke Islamabad kelapin scam bahkan Buit ya ka jing pinsangi ya ka jing persyang nuklear watla kam syamla soy ya ka CTBT jong ke Pyrthei.